Halor kajing sngokya na kajing sapriang ka klam sniang ya ka balatip kum ka African swine fever bat kumju kajing sha knyon kinong rap ri sniang ha ka jella kala penlong ya ka seng kinong rap ka Hills Farmer Union hapo kajing lam khmat uba Alfenberg Karsentiu kumu General Secretary ban hiarhi dalade sha kathany berni hat bat joraban ban bot din bat ban lap ya karukomwan kita ki kali kit sniang shodo kibawan na ki weipat ki jella haka step herngap jong ka khatsau tarik unailar hajar arpun riu. Kumban syukdo dang haka laipo tarik unai tung hajar arpun riu kaseng kinong rem. Kalayo bani kendo bat ki officer katanat rimrat Animal Husbandry and Veterinary Department ke Ripoy District kibala penbait bakandon no kajing perking ya kimrat syokdo nadu katai kasngi penban kata kajing bam shimkia jong katai katanat kalapau pen rengkau haka khatsau tarik unailar haka jing hiar biang kinong yalam ke HFU Shadu berni hat bat jorabat ban penlong ya kajing bot din ya karukam wan ki kali kit sniang syokdo balawan ra nado kajela Haryana. Ke HFU hapo kajing yalam u General Secretary uba Alfenberg Karsentiu kila persang ban bot din ya kawai kali nado jorabat hadu jingking berni hat kamsem ladon kanu kajing sya pensange ya katai kali daitang haki benta bahajan ka Bernihat Police Station ba unongnya ulah hiar na kakali bat let ya keren bat wei ubriu kabala shuya pajut kti para maki bat omtip kia keren ayu bat kabala pelat ya katai kali ban let no tangkat tu kat ni minen. Nadu katai jaka katai juk kakali kamsem layang syu hadu bandapoi haki benta kesenong sumer kabadon kawei jaka penlang sniang bamdo lane ka stock yard bakatai kakali kelarung sapo ban penhiar kisniang ban set slong shipor naga benta banyo khayi shaki jaka yo jaka paitba. Kinong yalam HFU ru kilarung hakatai kesem penlang sniang bamdo lane ka stock yard kaba harut surok ba National Highway 6 hagi benta kesenong sumer bat kila keli yonongnya katai kali ubala batai bakam shem ladon kata kejingpet benia daki doktor katanat veterinary tat hadu katai kejaka bat habala wat benia ya kikot kisla ke bayadei bak koi kakhya la shem bakite kisniang watla kila wan ya lenti bon teli ki jella hendrai kam shem ladon satya kata kejingpet benia ya kakot kakhya jongki Kamtam lei shwa bandrung hapo gejala Meghalaya. Hendrei ula syupen i tang ki kot kisla ki blayo na gejala Haryana kabakat kum ke SOP ka kranshai baka kali kit merat syokdo haswa bakin rung hakinu kinu ki jela kidi ban le biang ya ka random test laya thu ru bana katai ka kali la syamru baladon uwei ni kiti kisniang balayam bat ka bala penkit ru da kawai ka kali Maruti Alto bat omtip shanu kin lira kabana katai ka jingja la snguthu bat suba jurru balek se ba uteu sniang ubalayam yo undei ubaladon jingpang ne na kiwei pat kitau ke HFU hadin bakla up shipor hakate ke jaka kham kat tu kat nepor lawan mi ke district veterinary officer kabalaya thu ba omshem layo ban examine ni kite kimrat hagi jaka balabo namar ka jingdon kiwei kikam shikiwei pat ki jaka hendrai ke DVO kalakular banadu menta shakman kin penbek biang no iki kendon balabo ne ki SOP ban pendap ru iki random test shwa bekite kisniang on penlaj bekin rung syapo kejela. Shushu na kaliang ke HFU kala dawaru na ka sarkar bakadei ban bu no ya ka check gate na ka benta kimrat shodo kibon na sabar kejela kenang bakan long kabaya be ya renti bakan long ru ka jing sngain na ka benta kipat ba kibabam do apo kejela. Taka checkpoint lani ka check post ka ba ka government hi ka day ya ka ban set up fully set up ka di bandon ya ka testing center but ka di bandon ru ya ka quarantine center te henrei hadu menta ya kata ni klem yo i ba kani ka trok kawan be hangne endang ni la poi hangne ni kendu ya try hoj ni keren ni la pensai ya ka jingtmu jungi ban wan hangne ban budin ya ka kam te nakaliang jung i kila phone si ye doktor ibari in charge apo umsning ba inwan ban check ya kibiki sniang te kasimpor kumba ni ap la kumba lai kenta ai te hadin ba i doktor ba ni sngo komen ba i district veterinary officer ro iwan lang nomor ba ini officer ini doktor iba in charge ya ka umsning area ide ibarang temai te kumta kila wan lang kila ya check ikot isla bat kila pun tikna bakani ki sniang ki bawan na po Haryana nakaliang gajongki ki ong ba ki dei nakataka free disease area te
kajing sisya nakaliang kajongi kumba kato nakani ke SOP kalong ba kini kisniang kibawan interstate ani kibawan kiwe pat kijela dei bandon ya ka random test te kumbangi kimi inti mentagasngi ba ka dei bandon ka random test te hendrei namar ba ki office namar ba doktor idon pede security kam kiba ihaban aten kumba iong makadon ka meeting jong SIR te kumta kini kisniang mentagasngi la syupelat nakapelat kumtu bat gila ban poi syaki jaka ba dei ban syodo te sakaway kabangi kwa ban yitu ang ni kalong ba menne hakapor ba lawan ra ya kini kisniang ngilap ru ya we usniang ubalayap agani ka truck but ya uni usniang la penkit na udbud na kaway pat kakali kaba katum ka jingbatay jong try uang ba la pha ban iktep no u te kini ki baro kiba nakaliang kajongi kum kahel sama union ni budin bat kani kadi ka operation jongi bat ngilap yakini kijing sisya baro bat ikijing duna ki badan aka henrei nakaliang jo kahel sama union ngikwa ban pha ka strong message bat ka kubor sa sarkar bakani kijing yakun jo kahel sama union kamdei nakabenta uwei kamdei nakabenta ar henrei kadei nakabenta ki nongri jingri selensar ki ba mat jing e yakaba kisnyang ki jongki kila yak hakisem ki jongki dang menhakimi ki armit mayo ka phone call bakadon ita i nongri jingri iba layap kita kisnyang khat santli kisnyang kon bat sautli kisnyang kemi bat usnyang shodo laitli kabadang suyap hasem jong i te ila kerpat ba kahil sama union ada kadon kalat banyarap i tikidi kini ki baro ki ba penbor yangi ban mi syakmat ban snguthu ya kini ki jing e ki ba hakajela idon ye ki jing duna nakaliang jo kahil sama union ni yang hakanong rim ban kerpat ya ka sarkar ba immediately ka ban set up ya kaneka checkpoint ya kaneka entry point hawat kumba filio i ba ngilasai madan ru bakidan kitu ki jingkrong ki baki bakidan kita ki direct entry kiba ngila yo ru ban bat iki katu kami ki kalimasi kaba claim check iki kot kisla and ritang namar bakadan ka direct entry kita ki kali ki orung baik pat ki merat ki orung baik te nakata kadaw nga ngasngo katkum ka jingbatay ka jong itray jong kani ka register kani ka register stock yard kabala itu da ka department te henrei katkum ka jing itu jong itray jong ba nang ne kindon kisnyang gibalik chanong stang kindon kisnyang gibalik chapo sayaw jowai kindon kisnyang gibalik chapo penusla bot kum terter tena kaliang ka jongi ka jingwan hi jongi matagasngi kalong ban piltikna bakini kisnyang kibawan ha kajela ka jongi namar kamdei ka bakiwan tang da kispa kilometer kiwan deki hajar kilometer na du haryana kiwan di by road bat ka shimpor bakini kisnyang ket poi hangne lakum nukum laimit sausngi bakin poi hadu kani ka jaka katkum ka jingbatai ka jong u driver tengi snguthu ba hapdeng kini kalenti baki enter na kawai ka state ru ngi don kata ka jing smusir bayo kini kisnyang kibonra na kiti kijaka ki bajengai yo kidon ke jingpang desi kadon ke jingbuyong kli dede kadon ke jing senria lani kadon kenu ke jingpang hakini kisnyang na kata kadaw ngikwa ben pentikna badai ban le ya ka random test bad le si kadangila ngiri ban check ikini kisnyang shwa bangin pinpoi shekinong bam khnang bakan long ka jing ka safe site yakinong bam bat kumjuru kandong ka safe site nakabenta kini kinong risnyang kejongi hakajala kejongi te kani ka operation matagasngi te nakaliang kajong i veterinary officer napo i district officer veterinary ibadan hapo Ribay district ipan ya ka jing ya ka ketika diang nakal hel sama union ban kenturu ya kini kinong khayi kejongi tiba jule ya kani kakam baki day ban penbiang ya kikot isla shwa ban wanra ya kini ki jingri ki banabar bakin rong ha ka state ke jongi te henrei ila yathuru baki dan katu katne ki jaka ki stock yard ki badan ha kani ke jela ke jongi ki balong bean ki bampat register bat ki dan ru ki bala kutno kata ka validity te nakaliang jo kahil sama union ngin salek ban check ikineru ban pentikna la ki yad ni em katkum ka procedure lane ka SOP ka ba ka state government ka pentrikam bat kumjuru na ka central government ki ju kentu na ka por sa ka por bangi dai ban buat ya ka SOP
te hangni nakaliang kajongi kumba ilawan ban kenduru ya principal secretary jongka veterinary hakatu kapor ide ima Frederick Harkongor te nakatu ka meeting ka bangia kendu ila phone ya director jongka veterinary ba iong ba kin sakhat ya ka meeting nakabenta banyo ban ya merjengmut nakabenta ban wanra ya kani ka jingthmu ka jongi ban set up ya kini ki ban wara ikini ki facilities ban set up iki checkpoint ya binyo ban ya discuss ba tenrei kani kampat urlong te kumta nakaliang jo kahil sama inian ngila funru ya veterinary minister ba Shanbor Sulai te ngikerpat ya i ba in ai appointment ba ngikwa ba kani kan operation tungi kan nompat kut namar ba kumba hakatu kasngi bangili kendu ya usiru badan hapo bernihat nakaliang kajongi ngila submit ya katu ka city ban pan jing pensyai halor katu ka direct entry de hreng iklem yo ya kendu ya usi de kajing aipor kajongi kalong ba usi udi ban jubab ya kani ka city jongi hapo shiposngi ngila keren ka basai akilat batai kubor bat ni kerpat yo usi ba un pensyai ya kini kijing kili kajongi kiba ngila keli hakatu kasngi de hendrei hadu menta kabari ka khatsau tarik kajong benai Agos rajar abusan kabala rap chiposgi nimpat yo kanu ke jubam nimpat yo kanu ke jingtho kabar reply na usi te yakani ngilali airu ke jingtho sa DC bat kaju ru ka jingtho ngilabu kopi sha i veterinary officer te nakaliang jo kahil sama inian hakabidi bakani nyinsa lech kibor bahalor bat ladamla ban jubab ikini ke jingkeli ke jungi kumbang ong wat penbor yangi bangin demand naka sorkar badai ban suspend yau usi jong kebernihan kata kadai ke kubor ke basai nakaliang ke jongi ngimkwa ban yoi ya ke jingjau umat ngimkwa ban yoi ya ke jing thang mensim ke jong ki nongri jengri ke jongi baro sikatu deki ni ki snem ki balalet julet na kawi ke meeting ban penslur ki kun samla naka benta bakin mi syakmat bakin geng halaki jong ki kejat ban ri ki sniang ban ri ki siar Manang ta benri ki blang ki masih bakum ta ter tenre ladang yo i kumne manong yepi kam long kalenti ka basingan yaki kun jong ki nongrap kam long kalenti ka basingan yaki nongri jingri namar bang nyimdan ka system kam dan in a proper place naka benta ban check yaki ne ki knyang jingpang ki bawanra na sabat ka jela ka ESF ngonong yepi kala kata hadu kata-kata ya ka yeng jong ki nongrap te henre hadu mentahi ya ke ESF nakaliang jogi doktor ki ong ba umdan dawai bat umla ban penkhia iki wai bangilayo usniang ujongi layo ya ke ESF kamot baro sistem kinyak te lam kanu jingeda dai namar kata kadau yang hakanong rim bangikwa baki nongri jingri ladangi donkam wat ban mi sekretariat ru asngau ban ong bangin yang siteli namar kani kamdai ka solution tang bamenta Nrengi wat ya solution ke belong permanent bat ngini tray lang bagi department ngini tray lang bagi sarkar henrei wanra ya ke entry gate wanra ya ke check post wanra ya ke quarantine center nakabenta bangila wanra ya ke permanent solution nakabenta kan ya ke jing joginong jing